Ka Breakthrough De-Addiction and Rehabilitation Centre, KJP Synod Mihngi, lyngba ka jingkyrshan ka tnat District Social Welfare Officer Jowai, ka la rakhe ïa ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking halor ka phang People First, Stop Stigma and Discrimination, Strengthen Prevention. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Reverend R.K. Sutnga ha ka jingdon lang ka District Social Welfare Officer West Jaintia Hills District, ka Kong J. Synnah, bad ki samla pule kane ka college. Ka Kong J. Synnah ha ka jingkren ka la ong ba ka long kaba donkam ban kynmaw ïa kane ka sngi, namar ka jingpyndonkam bakla ïa u drugs kam jia tang ha ki jaka sor, hynrei ka jia ruh wat sha ki khap sor. Ka la batai ruh halor ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan, kaba dei ka skhim jong ka sorkar kmie ban pynduna ïa ka jingdih drugs. Ka la ong ba ha u snem 2019 la don haduh 272 tylli ki district ha baroh kawei ka ri India kiba la ñiew ba ki dei kita ki district kiba kynrei palat ka jingdih drugs. Bad kaba sngewsih ka long ba ka West Jaintia Hills District ka dei kawei na kita ki district. Ka la ong ba ha u snem 2022, ha ka jaka ban duna ïa kita ki district kiba kynrei ha u drugs, hynrei ki kiew pynban sha ka 372 tylli. Bad ka East Jaintia Hills District ruh ka dei kawei na ki district ba la ngop ha u drugs. Ngi hangne ruh ngi ïohi hapoh West Jaintia Hills, khamtam ha Jowai, kaei na kawei na ki social evils kaba sniew tam hangne hi hapoh sor ngi i ka dei kane ka jingdih drugs. Kumba la mait phang kiwei, ki ïing ki sem ki la pra, haduh ba ki kamai kajih ruh ki la um lut. Ma, te ki jaitbynriew jong ngi, ki khun samla jong ngi ki jot, bad ki la im tang shiteng por na ka daw une u mrad ba ngi khot u drugs. Snem 2019, kane ka ministry ka la phah ban survey, ban wad kita ki district kiba la ngop ha u drug. Bad ha u snem 2020, ka ministry ka la ai report ba the whole of India, ha ka ri India baroh kawei, la lap ba la don 272 tylli ki district kiba la ngop ha u drugs. Bad sngewsih ban ong ka West Jaintia Hills dei kawei. Hynrei ha kane ka jingïaleh ka napoh Delhi, kam pat sangeh, ka dang phah survey biang. Bad sngewsih ban ong, ha u snem 2022, mynshem snem, ha ka jaka ban duna kita ki district, 272 tylli ki district kiba la ngop ha u drugs, ki kiew pynban beit hangne 372 tylli. Te mynta la lap ka Khliehriat ruh district ka dei sa kawei. Te sngewsih ban ong, na kata ka daw kane ka National Nasha Mukt Bharat Abhiyan ka kyntu ïa ngi ba man ba don kano kano ka get together, ki meeting, ngi dei ban kren shaphang kane. Bad ynda la kren, ka ong ban kyrpad, ban appeal the participants, ban kyrpad ïa phi kiba don, sngewbha rah ïa kane ka khubor ba ka government jong ngi, ka ministry jong ka Social Justice and Empowerment, ka long ka ministry kaba la sngewkhia ha kane ka jingngop ha u drugs. Na kata ka daw ka khot ïa phi ïa nga. U B Kharmalki, General Secretary ka Meghalaya User Forum, u la pynshai halor ka jingïaid lynti jong u ha ka kam dih drugs bad ka kyntien ai mynsiem ne ka Win Without Drugs na u gold medalist u Hame Shania Suyam. Ha ka jingïalang la sam khusnam sha ki nongjop ha ka jingïakop drawing bad la pynkut ïa ka jingïalang da kaba pule ïa ka pledge ba la lam khmat da ka Kong Synnah bad ki kyntien khublei na u Coordinator Breakthrough Centre Bah Shaphrang Dkhar. Nang ïaid step ba mo. Class 4 dang dih drugs, class 7 la dang inject drugs. Class 7 la dang inject drugs, te la pass na BA. BA ki briew shi leh katno snem? 3 years, nga leh 10 snem. All because of drugs. Nga poi jail, and katba don mo ki seng, KSU, FKJGP, JSU, ha ka por HNLC ruh dang don. Almost every Tom, Dick and Harry, I have got beaten by all. La shah beh na ïing, la shah beh na shnong. Even ka kur jong nga, ka kur Kharmalki, ka la pynlong meeting ba ïa u Bari dei ban kyntait kur noh. Haduh kata ka jingim jong nga. But I always, ïa nga, that time there were very less drug addicts. Ïa nga la i pynkat kyrdan beit a criminal, a rapist or a murderer or something. I know inside I was not like those guys. I know I was better. Hynrei ngan pyni ïa pyrthei kumno. Ha kato ka por jong ngi no awareness program, no nothing. Mynta ïa i shu shah in beit beit ka jabaleit. Nga ruh kumba ong itu i ba leh skit mynne, nga leh nang mut dukut ïa ka jingim. I went to a rehab center. You know what was the magic word hapoh rehab center ba it made me who I am today? You know the magic word jong i pastor te kin ïa tip beit. You are not bad, you are not mad, you are just sick person. You need treatment. Kata kaba pynkylla. Ngi thung u soh ba jaw, ngin ïoh ba jaw, ngi thung ba thiang, ngin ïoh ba thiang. Whatever you choose, wat ong it's my life, wat ïa long Bon Jovi shane, it's not, it's your life. Tang ba ka don ka consequences ruh. Mo. I know, doing drugs, doing alcohol, sometimes ki don kiei kiei kiba we cannot do normally. Mo, kum ki shynrang, por fete, school fest or something. Da la dei beer tak la nud ban leit kren kynthei. Dei ne em dei? Dei kine ban khim la ïaleh shisha. I did too, I did the same. I don tang iwei, sorry. I don tang iwei kynthei para class hi, iba nga itynnad bha, ym ju nud kren. Hata sngi la dep dih, ong paralok ïa nga, go man, go and talk to her, no? Bad kaba ïong khlieh, choh serum. So I went and talked to her. Hamar ba ong hai, mih da balloon na khmut. I ruined everything. Come on. That was a joke, it is a real thing. But ka dei ruh ka jingshisha pat mo. Kumba nga ong, we are not bad, we are not mad, we are just sick people. Phi dei ban rah ïa kine message. All drug addicts, all people suffering from alcoholism, all people suffering from addiction. There are so many addiction. Kaba ktah ïa ka jinglong rynïeng jong nga, kaba ktah ïa ka rukom pyrkhat jong nga. Spiritually ym dei tang ka jingïadei jong phi bad U Blei mo, ka spirituality jong phi ka dei ka jingïadei jong phi bad ki briew. If what you do start affecting your relationship with other people, that is already an addiction. See, smoking, it is an addiction, very bad in fact. Number one lead killer hapoh pyrthei hi dei smoking, tobacco and all mo. Tang ba it does not affect pat ïa ka spirituality jong phi, kam ktah ïa ka jingïadei jong phi para briew. Hynrei drugs and alcohol ka ktah lut ïa ka jinglong ka met jong phi, ïa ka rukom pyrkhat jong phi, and then ïa ka rukom dei. That is addiction. Kiwei ki briew ba ki wan, they come with stigma and discrimination, ban kren beiñ, ban peit beiñ. Ka stigma and discrimination lei ngin da peit em ha ka society Khasi jong ngi, ka la don naduh mynshuwa hi. Ka don beit, wat ong tang ïa uba dih drugs, ba who, people living with HIV, lane ba don TB, no, everybody. Phi shu shah judge ba lei ïa u, pasti. Phi shu shah judge ba kumno, ba ïong. Phi shu shah judge kumno, ba sngaid palat. Phi shu shah discriminate ba lei ïa u. See, we all discriminate. Da ïong ruh ym long, da lieh ruh ym ïong, da jrong ruh ym long, da lyngkot ruh ym long. Da raikhoh ruh ym long, da sngaid ruh ym long. Da don shñiuh hangne ruh ym long, da ïeng shñiuh ruh ym long. Da phong ïit khmat ruh ym long, da phong ruh ym long. See, ka human nature jong ngi. We must stop all this. Mo, we must stop all this. The principle is always love. Tip ïa ka drugs man ka kawi na ka man nga ju ong ki program ko pher pher ka drugs to. Ko te ong i ka silent World War III. Ka World War III ym wan ka dei missile, ym wan ka dei tank, itu ka dei advice ma, hynrei wan ka jingir thma. Ko jar jar ïa ki drugs ki khon control ïa i. Neibhah lada ïap ki khon control ïa i, ïap ka jaitbru ïa i. Mem dei ka lawei. Te ini por phi wa kwah pyrshang pyrshah ïa mut phi. Ba dei ïa kane ka win without drugs. Te nga sngew ïa ka topic ko man ko wa jngai ko wa ïa ko pyrkhat. Kam u spokesperson hi ong nga shibun ki jinglai luti nga khamtam ki jingleh ki. Ïa mo, naduh nangkin naduh kane ki da lai kama kan ruh kan ïa ki snem ki jingleh ki. Hynrei da tip hi ka sports man ka win ka sports ki dunu ki jingleh ki. Em hi ka thong nang i. Hynrei wa poi sha ka thong ngam em leh lagi ki unfair means through drugs. Neibhah as a sport person ne, Ki ju em kata ka doping test. Ju em kata ka u peit ki kumno test ki wa dei drugs mo, em mo. Da shem than da u ban ki. Te man fair ïa nga, da man fair ko. Ïa nga lada jop o ïa kine ki opponent, lada jop o ïa jingim jong nga leh wa use o drugs. Ho kam kham khynroo. Kane toh ka stage jong phi. Bun ïa phi dang man phi ki adolescent lane ki teenage. Ki man hapoh kat 17, kat 18, 19 snem. Hynrei em hi kiti ki jingla kiti ko eh nga lada ju la kiti ïa. Kata ka snem jong phi, ka period jong phi, ko la phi. Ka jingïaleh jong phi shibun jait. Jingdei masi jong ham tba, ham mad, ham ktah. Sien da tba phi, sien da ktah phi, sien da mad phi da eh u leh. Te hynrei kam u leh ke ku ïu ba ong ïa phi khnang bro. Ko leh phi ni jingdei masi, ki temptation. Ong ka wi ka solution to ka, sport is an activity that diverts from all social bad habits. Ka sport kan hi nga ïoh wa ka activity wow engage phi, wow involve phi, wow leit phi nu depression, wow leit phi di trauma, wow leit phi ni ka jingmut jingpyrkhat ki bun, wow leit phi de, wow, ang ju por ïoh phi ka healthy lifestyle living, ka discipline way of life. Ka jingim nga shibun, em i ka up and downs, em i jingïaleh, em i jingim i, em i mynta. Bad ong ïa phi, phi lem to du phi u bakla, nga lem bakla. I baroh ini lyngba ka jingim i ma di shibun ka jingbakla. Hynrei ka jingim jong phi kam ki khynnah khynroo ki man ki te ki future leaders. Ki nongïalam jong ka lawei jong i. Te let it be u jop ïa kino kino ki jingïaleh nangba without drugs, without any substance abuse, without any kino kino jingdei masi. Te ba man fair hi lada nga kat ni poi ka thong kino kino niam jingkap leh. Ko ai ngo u bra ka. Europe ïa ka luti ko ba. But mem ïa u leh unfair means, so use of drugs. Poi ni ka nan, ka nan, te ni u sñiaw klan, to man natural bad kino kino.